Kublai P Baro Shakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kibakong san mentara sni kilong. Dawa pan map ke BJP Meghalaya na Rahul Gandhi. Sedang patai padba ke Max ya kijingma na kajingpang HIV/AIDS. Lapoi Shillong Marsin Padzalek nom tem gitar papau nam ke Poland. Ban Job bukod duma upaim ainam persya yang KJDC. Bat mentah ngini apai syaki Khubor ki company. Uba one kid bok poshna General Secretary ke BJP Meghalaya haka khatway tarik Nailar haka jinge kendu ubat kilat pathai Khubor ula dawa na Rahul Gandhi ban panmap na kipat ba kari India halor ke jing pentut jong u ya ka dorbar Lok Sabha da kaba ula wanra ki jing keno bepun jat ya ka sarkar BJP. Uba one kid bok poshna ula yathu ka sarkar BJP kala wanra da ka an ka perking ban yada persya ya ka jinglat tu ki jingkeli ha ki eksamen bepunjat ha ki tenat terekam ke sarkar bat ha ki skul ba ban yada ya ka lawai jong ki Samla ula ongru menteri ke puli puthi ula hiar syuki na ka jingdawa jong ki Samla lakat taru ula keno ya Rahul Gandhi ula pentut ya ka dorbar Lok Sabha da ka bawanra ya ki daw ki bamdon nong rim satya Kisni syong dorbar ka parlimen kila BJA tang nakadaw bala penwit daw Rahul Gandhi no yalam ka seng kongres. Uba one kid bok ula kadaw ya ki jingjia hajarkan hakaba ki Samla kira ki na ka jing jersey ki jing tongkam bean ha ki tenat jang ka sarkar Jylla ki no yalam ka kongres bat JJM ki babat ya ka jing sensyar ki khabrap ya ki khmat bat ki bom ki ti di ki Samla ki badawa ya ka hok. Kumta ula dawa na Rahul Gandhi ban panmap yakini ki jingle jong u na kipat ba kari India. Tikumba PE ba watla menteri ki kampo ye u Amit Shah ula long ubokloy ban juba ya borok ki jingkeli hayin dorbar thawan nai ka seng kongres hapo ki jingalam jong Rahul Gandhi kam shimla ailat satya hayin dorbar baganya chkmat baganya bet daga bepuntut kumne kumtai man nakasni Ningkong Rahul Gandhi ula dawa bau menteri berdipet ke kampuli putih Dharmendra Pradhan udai ban ngokam namta ula dawa badai ban nyatai halor ke nit hayin dorbar bat ke sarkar emtang bakal ailat ban nyatai ya kani ka phang henrei kalawara sendon daki kendon daka an ga beperking susu ya ka rukom pelong eksamen hapokari brokawai ke sarkar kala syingkha halor kani ka jinglat tu jongki jingkeli jongki eksamen bapher but kalapen kiru ya jing penstam la dalap ya ibabakla nadu pasdang ya ga dorbar liur au banai na itung ka sarkar kala plelut kilat kilenti bandon ka jingatai halor kimat ki bapher babun bat khamtam haban wara susu iki an kiba don kam hapokari henrei nagalyang persya balayalam na seng kongres kam shimla ailat satya kani ka penpau shai ka jingle bam setnyo jong ka seng kongres bat ka jing bam burom shu ya ka yeng kentang jong kari ka parlimen hakaba ki nya ki jutang kim dondor shu namar ka jingle asap jong ka seng kongres hapo ka jingelam Rahul Gandhi hadalhi men badang ki Samla pule halor ka jinglat tu ki jingkeli por ka nit ka seng kongres kalapani baka yeng ringkat bi Samla pule henai hak Jylla Jharkhand baka sensyar lang bat ka Jharkhand Mukti Morcha ka ju hi ka seng kongres ka khaprep ki khmat ha ka por baki Samla ki khi lor ka jersey tungkam jong ka JPSC ki sha bom ki sha tet bat ki sha siat der gas ka penpau shai ya ka jing arsap ki nongelam ka seng kongres ki pakloy ban yalam bakla ya ki pajba bat ban penskol thuk baklaru ya ki an bapher sha ki pajba tang ban buri ya la ki jing duna chukki hajaka bakin long kita ki khot liang persya bai ban ailat bandon ke jingatai hapo ke ying dorbar phosi ka seng kongres bat Rahul Gandhi ki phet yam rem penban kumta ka seng BJP ka seng BJP ngidawa na Rahul Gandhi bat ka seng kongres hi brokoi baki day ban panmap na kipadba jong gari
halor ke jing yalam bakla jongki bat ke jing bam ailat ya ke parlimen bakan trekam kat kum kirkom ki badai ka badai namar amtang baka serwa ka por henry ke serwa ka pisa khajna jongki pajba namar kamap ka parlimen ke diga caka ka bakentang banyatai ki jing jongki pajba Katanat Health and Family Welfare ka Sarkar Meghalaya lengba ka office jong ka Project Director Meghalaya AIDS Control Society Max Shillong kan penlong yaka Intensified Information, Education and Communication IEC campaign hajar arpunreo haledikin College Shillong halor ka jing sapryang uknyang jingpang HIV AIDS. Haka jingkran berkilat patai Khubor Shillong Press Club haka khatway tarik Nailar. Ka Project Director Meghalaya AIDS Control Society Dr. KL Yaubor kalaya thu ka jingthmu jongka intensified IEC campaign kalong ban batai shai bat benia ha kilong kbi ki ba armed kilong kpa ki khun samla bat ha ki samla puli bat ki khna school bakin tip janai shaphang ka jing sapryang jong khnyang HIV AIDS ba ngila man persyai ya kini leu pai ba ka pakantuk na lu mong kumi Shillong pa ki nok me ki ba armet mat ki kot samla mat kum joro hagi school mat ki college bakin yo yang jingte ki kabnya safang kani ki sapryang jong oniu jingkang HIV ki kita identity ki ba oniu nyang jingkang HIV uyo panrong sya kamet jong igri tikidon tang saudi kita identity ki ba oniu nyang HIV uyo panrong sya kamet jong igri kita di Saudi kita dibenci kita kebenar kong tadi kajing yang kualitas pathar kajing bom pendengkam yang bila kajing ada bagi ong kondom lagi kita ujri kapor bagi kualitas kapar pada tadi kajing pendengkam nang dah ujuk uturnya badan yang jengkang HIV ha gitu kibeu tiba inject drugs kabalai pada tadi kajing por ne punya Jepang na kami sya ikun haka por ba armet haka por ba khan ba haka por ba ibun bat kalanti ke pasal pada kadai dan ba ka jingyo ya ka basnam ka badan beliau yang Jepang HIV ti ka badan kam kalong ba laban yang kam ya basnam bahayin kidai kan ai da basnam jong ki khang ba itikna ba ketugas nam jong tu beliau ba ai tu nong pang tadi ke itikna ban like na jing por jong ne na jing pang HIV nang ta ka ba a pada ke jing ka phang jong ni ka intensified IEC kalong ban penduk pendam ya ke jing iben ya ke jing nyoben bat kham tam ban penduk ya kata ke jing ye phang uliu na jing pang HIV namar apa pula tipnya sepang uniuk yang Jepang dan mod pula menyadai lagi berkam tam dari jengkan jangkani ke HIV AIDS Act kebetek nakam jadi iwe bangin day dan nyoben ne dan iwe namar bagi ni kinong pang kebedan uniuk yang Jepang HIV biru kidan laga jampahok bakin kidan laga bentang ba kilakan bagi kilakan ya bakin yo ini jeng mentoy baru kom habis school ni ke college lani kalian takam kejang kawai pada kadai bangin ai kata information lani ke tip ke ya ke beti kenal ha kenang ba haba ki bile bila sopo shang kani ke jimpang HIV kin wan shakmat ken ban test banda ka jing test raki tip ya kata ka bagi ong ka status lani ke jing long jang bet lejong nada kidan yo to kina jimpang ne kindan balada kidan kin wan shakmat dan shim ne kidawai ban shimnya bidawai ban tik na kana bikin yo yang ya tamet ke bokoy ke bakna balada kindan ki shimnya kinat nya da mak na kin lai ngomil nan jingpa ti da ka jeng pendem kam de ki media ki yang menta ki social media ki media ki lat ka thai Khubor kom ka TV kom ka radio ki WhatsApp group nang ta Instagram ka Facebook kini ko ka tamba kini ngila U Marcin Padzalek unong tem gitar nong tho bot nong thau sur jingrai ba paunam kri Poland ulapoi ha Shillong ha ka khatway tarik Nailar ha ka jingat denti jong u keleng kiri ka perthei ban ruai rengkat kinong put nong tem ka Meghalaya ka banlong ha ka khat a tarik Nailar Halarity Performing Arts Center mau ka siang New Shillong Township
Mariarung hakipod kisam ka Meghalaya na Assam, uni unong tem gitar bapawnam, ulay yapbid ya kijing ithyang jong kilum kiwa, ki klaw ki betap, bat ka Mariang hi baro kaway, hakini kilum jong ka ktem kiloo, the abode of clouds. Ula sakhi de ka baong, ngam la ban kernga ya kaya jingketik ka Mariang, kumta ngala say ya ka mobile, bat ngala shandur baro silenter lenti hadu bandapoy ha Shillong. Ngalapoy siya kawaypat ka perthey ba jong karngay ulaong. Ulayaro ya ka jingyo ijingay jong menteri rangba konrat ke sangma, ubalasandur ya ka Chief Minister's Meghalaya Grassroots Music Project MGMP ban kenting siya clear ki kenjang bahajrong tam na kabanta ki Samla ki badan ki sap ki pong ha kaput katem karwai ka siaw ki ban yareng kat kerdan bat ki kunhun bapawnam ka perthey ha ka ne ka phang. Hagani galumpung kabanlong hakakat tarik Nailar Halarity Performing Arts Center kinorwai bapauna menta ubnai kintup ya kakenhun Chenggim Durama Garo Hills Leo Boys Khasi Hills but ka larger than 90 Jantya Hills but pen iperthei Hakmat Umarsin. Bun kiway pat kikenhun jong ka Meghalaya Grassroots Music Project kinishim benta hakani kalumpung. Uni unong tem gitar bapawnam kari Poland yoi dalam kijang ki khmat ya ka spa bakordor baka Jylla Meghalaya kala buri haki sap ki pong jong ki khun Samla jokka. Kayeng Kashari Meghalaya High Court kala aya ka rai job ya upaim ainam manix im kahima melim karkum ka Khubor balayo na ka office kahima melim haka khatway tarik Nailar. Haka jinga kendu ikinong thok Khubor hadien ba ula shimti ya ka office jong ka nikahima upaim ainam ula yathu ba ula job ya ka mukadduma hadien ba ka Khasi Hills Autonomous District Council kelas din ringin ya na ka office jong kahima melim. Upaim ainam ula yathu ka yeng Kashari menta kasngi kala penmi ya ka hukum ba ka KHADC ka deban thong biang ya kum usim bapura jong kahima melim. Shu upaim ainam ula ong. Nakaliang jong kahima melim kanya trelang bat ka isi jong ka KHADC bayalam da ka Voice of the People Party kumba jia trelang nakapor syakapor. Kumban syupen kenmau ka isi bayalam da ka VPP ha KHADC kelas din ring in ya upaim ainam manix im ha ka arpu artarik jemang arhajar arpun riu halor kanong rim bala kano baka hima melim kam jusiu ya ki khajna bala lum na ka hima syaka district council. Hadin ba ka KHADC kala weng shipor ya upaim ainam kala thong ya uaiban Fredericks im kum acting im ka hima melim. Barat kraw baro pelaidan lang ngadu ki staff ni po office jongi baru ki polisi yang kiba aidan lang ni aku leru yai sim kena pelaidan lang nang tay i legal advisor yung iru iba Leslie Kriam iba long rui senior advocate iba yakun dengan ka case hajing sha suspend ka jonga ka aku atrik jobona jemang aku real di kat kumka order ke papas minta kasih ko high court dan nakaliang jongka high court padang buram kala squash di borok di order kita suspend yang aku musim berpura jong 5 million dan kata gila nakaliang ka high court padang buram kala area state yang aku musim berpura kapala mi judgment mentakas ni karwi tarik punai wapra aku punrio di nakaliang jonga adan manong tang kita ini nakaliang jonga masukwa pan pensai hang ni kendian kajing sisa nakaliang jongi ru ni jusiu bi atau ya ka share district council kumba piktip hi ba ka 1 each year kadang dei tang ka house resolution ka ba hapo bami osnam hat kandai spa san pulai kumba kitip hi baka house resolution kampo dekaan dina kaliang kejongiru wala kata ngi iburom be ya ka district council nakapuar sakapuar bandan kata ka jingya dei ga bajan padang ka hima baka district council hakaba nakaliang kejongiru nakaliang ki puar ibare nama kampo dekaan dina kaliang kejongiru kum ka burom ya ka district council ni ha hi ya ka ni sai ai ka tokan ya ka district council
kumbal ale aki sim bahaswa jongaru de nakaliang jongiru habai de bakani ka 1 te kumba pitip hi kumba pilayu hi baka ILP ru ka resolution house pila da pas klempot long an tikaniru ka 1 ka long kata ka rukam ngiru ngi perkat talong kata ka rukam ni nomar babale baka long ba kadang de tangka house resolution klempot long ka an tinakaliang ka jongi wala ka tangi burong ya kan council nakapuas tinakalian ka jongai ni kwa hiba kantan jing trelang hot ka jinglong brio kadon ka jing duna kadon lut ka jing baklang ni taimo nama jinglong jongi ki brio bombiang kidang kibun jing duna tu wala kataru nakalian ka jongi ni kwa hiba kan don ka jing tre bajang ni baka isi jong ka district council pan ya banlat ngono ka jing ngopher jimun nangis kama Bayang sekali. Uba Shane Thaba, Assistant Secretary ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, habakren syakilat pathai Khubor ulapan pau ya kajing sngosi ka bakraw. Hakabayade berkajing syale jubor jong kinongde madan Hajil Road, hakabaki habban mi madan bat persya ya ka sorkar. Ulaong baka sorkar kalapan bor ikinong di madan Hajil Road ban mi no nakate ka jaka na markat kum kajingya kren bat kinong di madan Hajil Road kalarai ban penkenria yaki na markate ka jaka kamde ka jaka bayat kalipat ba bat kanam dan jing thut hakayat ka yeng kibriw. Ula kenoru ka sorkar kalayat lat yaka Professional Town Vending Committee bat kalarai kat kabamon. Penbor nomor bana do bastang hingi ju ya kran hi hadin sya bangin ya kran ha PTVC ro ngi daya lum ya lang hi kinong Jil Road ngi ong ba to na mata ka Jil Road ngi ya perkhat kumno ya ka vending zone ka jongki te ki ya kran ki ong ba kan jing sya kan ni kam de ka jaka bayat kali pat ba kum bayat shawai ta kan tang biang hi ngi te ngi ong to kan hi ka wai ngi ya persang bangin ya kran te sakawai ka jaka pat ngi ong to ngi ya sei biang arlai teli jaka kat ba ayu ngini ai jumut kenya ka government hato ke ibit ibiang nan man ai tengila ju kran ro halor jangka jangka muda parking lot ka tu ka second floor ro tengila ya kran ro halor kanika building ke batmai jangka nika MTC ro handrai pindat pej pan barabor ngi kum ba kanika government ka shule ya ki kam tang dep bat kale kata ka jinglek meeting ka jongi ro dan ka jingdan da ka town vending professional town vending committee ro ikum ba yangi la su khot bet tang ban panlong ka meeting rai kirai ki bami kirai ki basimbat la sim bet tang ki tu ki head officer hi bat kalong ka e ka ba sngosi ba pinda pet kini kisngi ki bala mi ro ki nong di manan jong ka Jil Road ro ki la susha thok bat ki la susha pan thame ki la susha ayu ba ki le municipal ki le ya kendo e ba buru ba dei ro hi chairperson jongka professional town vending committee iong hanaba ngingim la ban ai hang tu namar ki nong kit kam ki jong phi ki nong di madan ki jong phi betri kam lang bat phi kim ju pun snow halor jongka Jil Road handrai ni nado basdang hado wa shan kini kisni ro swa bangin ya kran halor ki nong di madan ngi ju ya merging bot bat gi ju kran bat ngi la ju pun snow ro hi ka PTVC ba hoi kini kicaka kidang biang la da bamlong kate ngi pani ketika MTC ro hanrai phimla ban su om bet ba umlong hab ban ya pek lang namar ba kadai ka yo ngi kham su thu kinong di maran namar ki dei maki ki basong yo hang tu hang no ka yo ka ba kham long bat nadu bastang hadu mataru hingi ong ba baro khoi ba pin su pen kenja alot ya ki lenti senkin kamla ban long pihak ban le thik tang ka respacing bani penbiang lot iki barok khaj kam don jingbot ba pen weng lot iki nong di matana surok ban thep pendapat ha parking lot bari ki kalipat na parking lot chu sei lot shabar tengi ong ba pila ban le respacing bon ki jat mar ba kum ki bad kum ki jhor kum ki niki cutting fruits kwai pila ban shule respacing lada ka ba i dang ilong ko to ka jaka pila ban ban supen bit penbiang iki hang tum rada don kam hira ban weng bat ngiju ya kran ru hi halor ka kita ki yo natural market kita ki heritage market ndai ka government hang ding i kamju pan snga pre bat kalong ka eke ba sosi ba
wat ya ka hangtai hapo meeting bingi shongro nado basdang hi nakaliang jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ngi juyakran ngi ong ba kenang bakan syai namar balai barabor ngi dayakran Badak itu gi Khubor ngilapoi syagabakut tat hadu bangin daya syambiang kublai shibun.